Ko belai api ki perlok ki be ki jonga bilang sobhai pi siapo jonga ni ke channel jingi lengba jong kene ke video ke ba thamai ke ba ngawan rash pi menta kasi hagane ke video jonga ngin crunch phang jong ke jingjop ke ei kane ke jingjop kumno fin define ngane kumno fin batai ya kane ke jingjop ka don ke jingya de ke ba yajan bar kita ki badan saudong jongi ngilawan ong hakwe kaliang ba ke jingjop la batai lene la ngau tho eka base halor jong kata ka environment ka ba ngidon ka jingjop ka dei ka result jong kanu ka action ka bangitre base halor jong ka jingshisha ka ba kenthop ya ka jingsuk ka jingkmen bat ka jingbha jongi bat jong kita ki beton saudong jongi ngan kalipi ka definition lene ka jingbatai ka ba longkot jong ka kentin jingjop to post wa tok ya kan ke video but satho hapo jong comment section ka jingjop kat kum ka jimur ka jongpi kum no fin define lene kum no fin batai ya ka jingjop ka de ka result lene ka jing urlong jong ka kam ka bangitre ka bala ban ai jing kemen yangi bat ya kita ki beton saudong jongi ki bru ki perkhat ya ka jingjop halaka jong ka rukom kan bakum ka jing thmu ka jongki wat ubru ubas niuru udon laka jong ka jingjop hatu video sngo ba ki ong ba ulong unong tu ubajop kane ka pen i ba om baro ki jingjop ki long ki babha don ki jingjop ki ba khata ya ki we don ka jingjop ka bala ban ai jingmen i ya ki we sakawe ka jinglong jong ka jingjop kalong ba ka dei ban wanra ya ka jingsuk ka jingmen om tang yangi marwe shimet henry ya kita ki batan saudong jongi ro kumchu ngakan mau hakawe kasngi ngalit hagayeng jong we na ki perlo jonga andala poi hayeng jong ngalap ya kayeng jong langkrang tiar kitar la pralut ki khon ki yela kai bat hagat ka por mar senrung hapo yeng kita ki khon ki laong yo pa jongki papa ngila tangan bat hagat ka por ngam nang shu ban kran ru em bakat bangin ang syongkai hayeng jung ula ajing bam yagi khon jung ula pelum pelang yaga yeng kasem bakat ba ngidang syongkai hakata por ngayo ya kata ka jing shlur lane ya kata ka courage ban keli ya ka jing keli shae ilok jong phi ya tho ya ngaba ka lok jung kalong ka bible mission worker bat mentakasni ka don ka program bat maka kalong ka nongkren jong kata ka program bat nga community ba kata ka program jonga kanlong ka job phi hang ne ngimla ban ong ba kanlong ka job namar ba ka jingjop jongka kam share ya ka jingsuk jong ki we artat wat lada ka yo ya kata ka jingjop jongka marwe shimet pan ka yeng baro ka we kam suk kam la ban yo ya kata ka jingsuk lengba jong kata ka jingjop ka jongka kam shem la shim ya kata ka jingi khle jongka kum ka kmi jong ka yeng ukpa ubapli udang wan naga jaka tre naga jaka belah kayeng gala prapum ki khon ki thangan don ki bru ki bamut kum ne ba ka jingsuk lene ka jingjop kalong ka jingkamai ya ka spa kimut ba lada ngiyo ya ka spa ba jongan ka perthe ngiyo ya ka jingsuk ka badai ka ultimate goal jongi baro hakan ka perthe ki wat ya kita kilat kilenti ban kamai spa teng kim salia ban shim wat daki lenti ki babakla tang ban yo kamaya kaspa ki bamsap ki to ki them bat ki we pat ki kam ki basnyu ki pentap ya ka yeng kasam jong ki daga ta kaspa bam hok ki yo ke nya ta kaspa ba jong ne ka perthe henry ka jingsuk ha ka men simpat kim yo ki pelum ya ka pisa bam hok bat ki yai pelum ki te ya ka yeng kasam ki thit ya kita ka jingdon ki jing em ki pen he ki pen san ki khon ki jong ki penang ki pen start ya ki khon ki jong ki da kata ka pisa bam hok hokin ki la ban yo ya kita ki ba kwa ha ka jim ki ba kenjado penban ki do ya kata ka ka ba kortam ha ka jim ka jong ki bat kata ka long ka jing ki pelum ya ke pisa bam hok na ki we na ki bam ya ke sep jong ki we imut ba ka dei ko ngap pleng ka dei ka biba ka ktin ko ong ba uno bru ula ban kamai spa lada udon ka jabing ban kamai spa henry lada udon kata ka jing ha ka mensem jong un om pendan kampakla ya kata ka pisa na ka menta jong ka ka basnyo
Henry nagamanta ka aka kababha kapisa kalong ka jingtim nagamanta jong kibasnyu Henry kalong ka jingkur khupat nagamanta jong kitu kibabha ngan shim ya kanuksa jong u Henry Ford uway na kibriu baris pa tam hakaperthei Henry umjungit hakataka jing ai sngosen a shakiwe umju ai sngosen a shakiwe namar ungit udan kataka jingit ba ladangan ai pisa shakiwe ladangan ai kataka jing ai sngosen a yakiwe kan penjai tu yakito kibriu kiba yo e kataka jing ai sngosen a nanga kinom treshu bantre Henry ki khmi denti ban yo a yakapisa ban uju ai yaki yakalat bakin tre bar habaki treshtom u ayaki yakapisa ukamai dagaba pentre kam yaki bar hakajo kopor u ayaki yakataga nong kejongki kalbakum kajing tre kajing ta kajongki hagani korkom u ulong unong job bar hakajo kopor uwanra yakataga jing job hakaji imjong ki weiru artat ka American civilization ka kiu namar jong une ubriu wat kiriu khoj jong kane protheru ngim la ban khot yaki bakilong ki bajob lemda ki don yakata ka jingki khle naga mentaban wanra yaki weru syakata kalenti sha ublei hoj menta habangi phai syaka jim ke jongki ngila ken man ongba kila ban yo yakata ka jingsuk ka bom jukut Henry ngimla ban ongba kilong kinong job ublei unom pediang yaki lemda ki don kata ka jingki khle naga menta ban wanra yaki weru syakata ka ju ka denti ka ba ki ya denti ngas ngau tenat bahaban aya ka we ka duksa syubo menta pidang nya kali berkat ba finang ya kali kata ka tayar ke jong pi ka pongcho file komnu kata ka por finlecha ke jaka ka basna yaki tayar denim dai Henry menta lada fidon ya ka machine nak menta ban pendap la air ya ka to ka tayar ka ba pongchor Fimdan kam syu ban lecha ki jaka basna ya ki tayar nak menta ban pendap la air ya kata ka tayar jong kata ka kali ke jongpi Henry menta ka depat ka jingki khle ke jongpi nak menta ban pendap ya ka la air jong ki wepat ki bru ki bomdon ya kata ka machine ka ba phi pidon ko ki perlok ki be ke jonga ngaken tiu ya phiang ne ba la fisngo ba phiyai haklenti ka ba haklenti ka ba dei haklenti ka ba shisha wadam hun ban yai tang marwe Henry artat khot yaki weru bakin yai na kata ka juk lenti ka ba phiyai lenti namar kata kan mau ya kene ba ka jingjob kamlong kata ka ba a jingsuk tang ya phi marwe Henry ka jingjob kalong kata ka bala ban a jingsuk ya phi bat ya kita kibatan saudong jong phi to shim ya kene ke jingki khle naga bantaban pembha ya ying ka sam jong phi naga bantaban pembha ya ke imlang sa lang jong phi mat kumni ko ri bat ka jai benru jongi sachisin kan ke imbiang ngin sa kendo phi ya ka vipat ki video tat hadu ko por bye bye stay safe